Kublish pun viewer, subscriber, buat viewers juga ke channel Spotlight Series season 4 te one so la kumba RTO yang kamla ban yo ban pen video le ban jawab ya gitu ki jing comments ki jong pi hagabe de bar kaneka mekalia police nomor ba ngam da don ba kamet ka ba koit ka ba khia te hagane ka video unta bade ngan yara ban pensyai yang season ya gitu ki jing kali ki jong pi kita ki jing aratin margi bun ha kamtam ki bara nong kandong lene gitu ki barang pas tangkas 9 kas 10 ki bambat datip ha ki bambat yo jing tip ha takadau kamtam gitu ki bakwa ban yo jing tip ha ki bala kali spang wede bene ka meklia police te sapek ye ka video hadu ka bakut ngan batai detail ha te hakane ka video bade ngan batai detail ha bah habe de bar ka AB kategori kemut ba gitu ki bayo ban apply tangka kelas 9 pass te gitu bakwa ban tip hai kane sapek ke video hadu bakut pada sakali jengkali pada andala dep ban page load nomor bun keempat page la kali jengkali chua la ada batai video ru la kali pada tang live post kan 4 page video la kali jengkali pada te chua ban poi kata pada ngatrai borok ki la yo jeng tip hi kane ba ka jing tap kam pulit kam de shu na do shitrik april te ki 8 kala ki ong ba kadon ka technical issue technical problem te ki 8 kala ba kandai na do pratarik april hadu live hui tarik jong panai mi tumot ba phiyo por hadu arbanai du na kam tahi atrai kadai na ka election ru ka wei ba phiyo por bun kum ta hemut ba kandai du live hui tarik jong panai mi tamba wanam up pade hadu ta panai mi kat ba kloi persyang nok kloi ban pendep ye kita ka jing tap kam mar kandai wei online tikibun ba ki bakali pada yarap lemban pen i kumno ban pendap online ne kumno ban pendap kita oke kata ka sempil ngan sa pen i hi tangba khamta me kitu ki bomnang ban edit video edit dor te ngaong lupa la phimnang ban edit dor te bahaban le be saibar ra ki documents ki jong phi pha be saibar khamsu ka kam ko jong phi non kam ban pen bun kam nomor la ban bakla hang ne tai ru kindon be ki jong bakla la phi le hi la ka bakala ka dur bakala ka signature hang ta phi la flop ka jong phi kata ka jing pendap te la phimnang pha shule be sepo cyber dengan sa persyang hi ban pen i tang ba ngam tikana shu ba po youtube kin sya ban pen i detail kumno ban pendap online mar ngala sat ban era ban pen i kumno ban pendap online kum tu te sya delete ya ka video nomor ba kidon ki detail ba mlong ban pen i pai ba takadau ngam sa persyang la da galong ngam sa persyang amlong pada ngam pen yarap ban kumno ban register pada ngam sa persyang ni te saya page index video gi ban sa wan te barok kade be online te syura gi documents jung phi gi be dei pitap ga post pas kas 9 ne pas kas 12 ne ga pas ka bade jong si kano ru tamba gi documents gi biang lot baro nuk sil tribe ne nuk gi baro phaban biang ka be dei ba kita gi post be phi pitap kana masuk hadin te kibun mai bakali jengkali ade kata kabade ka jaka mare ade ka kilometer ka round bun ma kali jengkali te kita baro on sa batai lot ma te anda pila pandap online kan don make option habade ka snam ru ada pila tam komot kala reject hi po online te pinom la ban pandap ada pila tam snap pinom la ban pandap shu kala reject hi ka hapo online tang kata do ta gila ban pandap te habai de bat ka venue mot ka jaka mare phila ban chu si kat ba phi kwa kadon ka preferences phila ban chu Shillong phila ban chu Satura phila ban chu Snong Stoin phila ban chu Jowai phila ban chu sa William Nagar kat ka ba phi so kwa la ai lupa ka choice phi ban jit hang no phi kwa ban lek mare mut ba ka shong phi de na Southwest phi kwa mare ha Shillong na phi kwa mare ha West Khasi Hill ka shong phi te phiap jit hi te kasadon option ne kata te wanom slai ya kata te karound jing mare ya kata ru ka shong kat kum ki madan mo kibun ni bakali spang karound jing mare ikan thei lai kilometer senrang san kilometer te habe de bat karound te karound ta phiapan kheni la da kamadan ka de sauspa meter siround te mut phiap mare kumno khat around lane la da kadunai sauspa phiap mare khat lai round te la ka de khat lai la ka de lai spa phiap mare kumba khandru khat new round ei kamadan mar kamdon ka babiang tik be la ka tam me kata ka de ka sanspa pen kamduna shu around de gi lai kilometer bade kin thei la da ka de ka lai spa phi mare tang spo round la da ka de ka sau spa phi mare tang new round sitang te ka shong me ya kamadan
man gimla ban ong wei tik kimadan ki pher na gawe ga jaka sakawe ga jaka kidon ki bakam he kidon ki ba red te menang man batai kata kan orang hamare tang ba akan mau ba ya ki san kilometer te sepurang haneng hamare ben mut khalar khalai raw haneng hamare ben kan orang komentaru khalar khalai raw haneng hamare ben ada kaduna kumnu khalai raw nara kabun temut ba kemadan kabri lai spa te khat riu kan nyu raw kumtai ikan the te sepurang sapo hi mentam re kata sepurang markem don kemadan ke ba tam ya ga saus pa metar sirang te habai de bakas nem pada bun bai bakali kas nem tip kim nang man khin snem ne tip kum nur tang ban mal bak kali haban yathu te habai de bat SI ru habang ong bachelor kim tip kamot ayu ta ka bachelor ru ong graduate ru kim tip kamot ayu ta ka graduate kidon mo kum kita amde bang aben te nomor kim tip te hab hi ban kali te ngalong ban ta ka pos SI hab pas graduate ha pas bachelor kim tip kamot ayu kita te gitu ki bom tip kumut ba phaban pas kibon ki ba tip tang chu BA mur ba ki bela pas BA kan bela pas BA na BSc te kim dah tip ba ki don ki ba nong konong lekem tip ta ka BSc de ki tip tang ta ka BA mut ba ki bela pas BA ki la ban apply ya kata ka post SI tang kita ki ba pas ya kata pas BA kan post ong ki ong ba pas graduate and pas bachelor te ki bala tip ta ki la tip hi BA BSc BCom ter ki ba long kaju equivalent te yo hi ban apply nam ta ka post SI te kidon bade kitu ka bakali te kasnem tangan open khen shu habakal ong bai ar phoi hadu live arsnem te kadai ban long bai phidi ban dong bai hapo live arsnem hadu shitrik January arjar ar saw hapo ka live ar amdei ban tam sungi bade amdei ban tam live ar te ngathrai phila nang hi ban khen phila adab ya ka graduate phila adab bachelor phila nang hi ban khen te kidon gi bakali ru ba kimpat depth exam menta kin sapas hadin June July kam ter te ngamlang manong tang ban nakaling jonga tangala tikana ba kin sa reject ye phi namar ba ada application jong phi mar claim mention mo hapo ga advertisement ba sha iki bempat pasru te phila ban apply ga taru umdon makhang phila ban apply te ka shong hapo online bade ka accept ne mi phi ten re ka por ba philej mara bade lada kin check ka certificate jong phi check ba pidang pas ha katuka si por ba mare ne si benai shua ban mare te hangta kan don jing pade te kata te ngamlang ban ong garba kinom sha ne kam no te phia persang hi ban apply te lada kalong te biang tamba ada don kino no gijing ha ka por ba mare pen sha reject ne te phia hun ni kata nomor gibun gi bakali ba long ne em bangin dekat last semester mentang sele exam tan mar ba kan ka post kan slemi te mar ume kan kut te mue ten mar sa July te July kila da bio result ne August kila da bio result ke ba de third semester tang ba nomor ba claim mention ba sha ai ke ban thmai te amnang wanong e kata te kwa ban thep hi te sa page bedek e ke ban je te da longom no phya ban accept ya kata te habai de bar ka post UB bade bi bun ba yo kali ya kasnem tengah ada pong lupa kada khat pra hadu arpendru kemut bang ngalak plus lang ya kata ke age relaxation khat pra hadu arpendru snem om tam ya kata khat pra hadu arpendru snem te kasnem si kha bade ngalak ada ben batai nadu ningkong ba kade be nadu khat khandai spa khandai pra ki last ki de khat khandai spa khandai pra mat kitu ki ba dang khana ki ba yu kade hadu Rajarsan kemud ba ki bakhan adu knait bakne pra hadu Rajarsan sakeni nomor ba hadu shitrik January arjar arphosau te sakeni bi nadu snam knait bakne pra hadu shitrik January arjar arphosau pil adap no snam kide bende be hapo ka arfndru ma amde ban tam sngi amde ban tam te ka ada pi apply online kan sa reject hi ka tu ka online application ko hi kan sa reject hin mar ba pil cross ya ka pi tam arfndru tam te mod ba pil tam nya ka arfndru snam Pide bende hapo ka arfendrus nem amdai ban tam ya ka arfendrus nem hapo lana tik arfendrus nem tik tam sngi tam arfendrus nem tik kata kan ma mo knais ba knai fra hadu arajar san ba hapo kata ki bala ban apply te sa ken ru ya kasnem kaden em kumbanga ong manga knais ba knai fra hadu shitrik January arjar sa hidap katno
sakhen pidap nem dap apo ka terus nem mde bantam pada tengah try pila saya pada bekne snam ab baju bi ki ju hi mdon jinga phera ju ki snam khat pra adu terus nem tah kapor mare pada ngah batai bhai kan eru kibun ki barang thamai apply ki bala apply asin lesen bala apply last time pada ki la tip ha te tang ba kan ngah pun sai ba hakapor ba mare anda bila dapat apply la de ban let mare pinyo atau RFID tag pindeng hapi ban record kata ka round ka jong phi kapor ka jong phi bar mare kan record kata te la da phi mare phi de ban mare tam be si round nda phi la ken nomor ba pin los ba mantan marku ke AB pinyo mare tang ka wei be je bro ki post AB te haka UB ro phi mare tang ka wei be bro ki post UB te la da phi bakla haka wei ka jong mare piduna si round lakut tu ka jing tres tom jung pibaro pilakut takadon nomor ba ngala tip bah gidon ki perlog ki mare last time te last time bedeng yo mare lai tali sautali pus ni mare abe license of sen te kidu ya kawai ki yo no ya kawai te ya kan mentab deng abatai lupa ba phiaban khen bhai ka round dala khen tik ka round la da de mare khatlai round phiaban mare tam bede sa si round mod ba phiaban mare extra round be nomor ba kadon kapor mare nomor ba phia mare kelum kum tu te ka first round phim don kelum ren dal mare play bun brew katu ka machine kamrit re tu RFID tags ka jong phi te ka daw phia mare extra round be na kum nuk nuru ha mare extra round be khnang mam don kano ka jing babi haden nomor ngalap ji perlok te batai kata ka jing lap ka jonga ya kitu ki ba tang dei ba thamai praktis ba ki jing mare ada pikwa banjo sisa tengah ada batai ka round ru ada batai san kilometer berlai kilometer ta habede berkamax temtangan poi gitu ki max no mentangan batai bah ya bade betangka ab ngan fokus bai ke ab yak UB ngasa batai hakawe per ki video tapi gini ki bonus mark ro ma shwan poi ki max batai bah ki ka bonus mark te ka bonus mark kadai san mark te kane ka bonus mark ro hakapor ba pendap online tha ban mention ma ma kan don ka option te hangne idon lai tali ban yo bonus mark phinyo tang ka we la da pidon bur lai tali ru phinyo tang san mark kadon ka home guard volunteer la da ban home guard volunteer te phin submit kata certificate hapan pendap online te bisa pen i bade hapor bilik mare bar hapor interview te phinyo san mark la pidon holder of B and NCC certificate phinyo san mark tela da video sports person bla represent ya ka state lane national level state and national level ya ka state lane national level te pinyo bai san mark tela da pidon bro lai teliru pinyo bai tang san mark hunum yo tam ya kata te kan mau mo kiba ki sports person hang ne kidai bai ki bla represent ya ka state shabar kom kibala le sha not is game kita gila yo bandrung hagane ka sports person this game mar gila ele but ki state lele shigiwe national level national game kilo India ter gitu gila dei beshabar te gila yo hapo ka sports person gila hapo ka sports person te kitu giba shule apo state ke meglia game tu khanye gitu ki sports certificate jong phi kinam khanye era te kanam manto era la da phi so meru te kadau pendap bah pe bah ma Ibanang ele apo state ki ba ele football be be apo state 4 Kenya era kita gi certificate jong phi kim don kam era kan ma 4 day sports person ma tang ki bala represent ya ka state dala represent ya ka state te ba kala long kam ka to ka certificate ka jong phi mur philayo san mark extra te habai day berkane okay kapet kajing mare habai day bat ka ebi ambranch kadai arspa san pho mark te haka ebi sngap hamo gine ki badai khamtam ke ba pas kelas 9 kelas 9 kelas 10 ki bom le school shu te gila trang bhaban yo ekane pia practice ba ka jing mare ada phile ba ka jing mare phila ban poi biha ka timing ka badai be ka banikong bar bar te latikana ba phin yo be latikana be kata ada phila ba jan poi ka timing ka banikong bar bar ba phin yo be full as pasan phoma bat lane phi yo as parsan temut ba kata latikana ba phin yo be ya kam ha ka exam phin yo san phoma ne san pho tam latikana phin yo be kata tangala garanti lupa tikidon gi bating ong ba kadon ka jingle tu kumta lane sha
susah weng ka weng le tam nga yo he mak manga yo ruba khamrin mak tengah sabatai kata ro kibun kiba stu baklai kata ro tengah sabatai khamadin bade kata la poy bade berkata ya mentang nom sabatai shwa bade bekani te ong bai ke ebi din malek ba ka jing mare ke exam kamda dondor do kata ka jing mare kabran pun mak tame baro ars pak san poma telada phila ban mare haka timing ka baningkong ngod ba khat khandai bilo khat khandai minute khat pra do khat khandai kamod ba thnyo full mark ars pa san pho da phila la banyo ars pa san pho the exam na kis pa san pho bi san pho mark phila yo lai spa la tikana banyo ki bala cross se kalai spa mark kamod ba kila tikana be banyo ya kam mentale ka bon pus te la tikana be last time kibon be ki bayo be lai spa tam yo posha khaman ki bayo ars pa prapo pa knai por yo I sama kibla cross se kalai spa la tikana la sure be ta la yo e kam dam don kam interview ru la tikana la yo be kata kadeka surety kabab la pentikana bang ma la pen khen yimak la yu I kumno kalong kata ka jing khen mak hapo ka mekhla police kalong kumta tesakan mau bai kita as pak san pomak te boningkong urim pandebet khat khandai minute hapo ngut khat pra ru khat khandai un yo be as pak san pho te kitu gi ba pandep khat khandai minute 6 second hadu arpho kin poy karang ga ba ars pa ar san mak te kitu gi ba pandep arpho minute hadu arpho we kin poy kin yo ars pa mak kane ga dei senrang I kan the beden mar ka dei lai kilometer phiap pandep hapo khat 100 minute te kiduna bhai kan the beden last time kidon tang ba 100 ngut entah hendru 100 ngut e baro ne bro kan the kiduna ba kimdon re bala ban pandep hapo ka khat 100 minute ya ka lai kilometer kitu bala dap la tikana yo ben tama kiduna ba bede te practice ba ke jing mare phila na mala ban mare hapo khat 100 da mala phiap target e ka timing ka ba ar ke bolong khat 100 point 6 second hadu khat 1 minute da phila tang kan eru aspa arsan phila tikana ben mar kan the khamduna hi khamla ara ban kham khlan re kum ki senrang te bun ni ya don hi gamba live post sa pungud e last time ya don kum tai ba la ban mare ya ka ta ka khat khandai khat pra du khat khandai minute te ki ba lai bade kin dim mare khat san point we hadu khat san point 6 second hadu khat 2 minute ine ginin yo arspa max te kini lai tali max ka hajing mare te kiman tikana bade ka ba sure ba la phila mare hakine la sure ba te kitu ki ba ka timing ka ba sauro kidang don hi ba yo ro ba saw basan tang marlada tambang hable ba bade ha ka exam anda kila ban le ba ka exam kang don hi ka chance tamba ka chance ka ba piang ba ka de be yakine ki lai tali ki timing manikong ba arot balai te la da poe banikong le te la tikana sha banyo ma hable ba bade sa ka exam les kan mau bai kita ngaba tai tang lai tali ki timing manikong bayo aspasan pho ba ar yo aspa arsan mak balai yo aspa mak te phap practice ba ke jing mare porang don por bha practice ba ka speed 1 kilometer ikan the ka lai kilometer practice ba ke endurance ke jong phi man ka sngi phya mare be 1 kilometer te phap practice ka ta timing jo phi ka no phila ban mare man ka shisin chitio ne ta ter habdon ka ta ka timing test phila ne man mare hapo ka ta ka minute te hadu banade ka por te phla la hi ban la e kata timing te ke exam kadon shispa san phomak te kanova shispa san phomak last time don re uba cross ya ka shispa arpho nangam bakala ki ba cross ka shispa tam ki don tangamba saula ne sangut don re bala ban cross ya ka shispa tam duna bhagi ba cross shispa tam marba don re baro bala ban la be tik nomor ba general awareness kin don lang bat ki basabar basane tai kimla re ban la baro don re bala baro te kin yo duna ba temot ba duna ba ki bayo shispa tam sejerong tikin yo be hapo ka shispa takadaw ong pa ba la phila ban mare ba ka timing ha ka first time ka timing ka maningkong phinyo aspo san thomak ma tikana be ban yo mur phila don pa ba ha ka merit list kai ta stangla da phi bakla ka exam mut ba phi bakla ko marksheet tel akut finom mi list yo markibun ma ki ba bakla ka por exam ro marksheet man pandap nombar nemta kamrit shu temut ba bila akut ada kadang red ada phi tang somak san mak ro tenang biang ndrei lada kamrit phi bakla pandap yo nombar jong phi ko marksheet
ngan sabatai sepang kataru ngan sapani kata ko marshiru te hakawi ke video tila tapi bakla ke exam lakut kata ka jing trish tom jung phi ke jing mare to batai sa ka kata ki eki wan bade haka paper ke bade jong kaneka ebi no sispa san pomak sabatai ro iki pus kan sabatai ro ke bade baro ke bade jong ebi te haka kaneka ebi exam kum ko syllabus ka full mark kada sispa san pomak question gindan nyup santali arma kawai omdon negative marking ra tala tikana kan ai tang shikan ta kapor phila slam phila don kibon bhai bom deb ban tho ta kada phyaban prepare ba te kan don ga general english kan don ka arithmetic ka maths bat ka general awareness hangne don lang bat ki gk don lang bat science don lang bat ter tengah sabatai bahai kataru haka bade english mar kibun ki bakali ta kadang batai bahai mo ka ebi hangne shubu phila la bhawan mare te pham prepare bahasa kini bade haka exam ta kumno ki bala poi bha jing mare ha ki bala yo aspa san phoma phya prepare kumno ki diben cross ya ka san pho ne ndru phoma sejrong haka exam man pinti kenai phi la phela cross ya kan ndru phoma sejrong kemudian ba phila don pa hakalis lada interview ru phimla baharu phila yo pa ben marunta kabun kapus dapat haka english kendon ki plural ki singular ki feminine ki jingkali ki bade kung bita te correct spelling ken ip ki lai sautali ki spelling tu te ken pa check ya pikano ka baba kelas spelling lane kano ka bade spelling sa tik ya kata ka bade ka way ken ip ki baba kala baro ip tang ka way ka bade spelling te bisa check the correct one tangi ka badai ka we tik athrai binang iban pe kata te kendon subde se ki word meaning ken I we ka phi we ka content te ken I phi gi be adai be ka tu ka content hang tu south league choice te ki ong pe hang tu hapo kano ka meaning ka be habat kane te bisa jit ma phi te phaban pule gine ta nganom la ban ong ya phi ba phintit kot hang ta phintit kot da kane amdon kot gine phya prepare we ma phi phila buat na google na phin wat na no ro kano ka code ro shong happy ban prepare tang ba bno make fix be ki code la ban yo question la ban change la ban tip indon ki indirect speech ngathai la shimi kasnan ga stand indirect speech and direct speech ki idiom and phrases ter ki fill in the blank ki article kinta ter gitu kan one ben kata ka bre ha english section kan nomak san phomak arsan deli question san phomak ta hak english ta ki don ki man suya tik lungmu mai hangne ken dei laga dei rum tam mi maram don negative marking okay ta ba de bar ka maths pada ki baduna ka maths ki ha practice ba ma hangne san pho marks hangne te ha ka maths ru kan don ga division phya ban nang ban divide ken ip ki number 0.0 something sa divide lene saya multiply kita ki number phya practice ba kindon ki square root cube root kenai siap nang gini kasnan la don begini kasnan kas 8 kasnan don square root cube root ada don pa kindon gitu ki series ken ip way alai way baja way number ki series te siap nang wan wat kita ru te kindon ki jingken ki ban id ki content pin pule gitu ki content safan te ken bon gum gitu ru te habai de berkamas okay ngan yarap kat bala ban pen video ban yarab lam yang maths english te mla ban ong e phya ban pulih ma phi ten kanero san pho max te kamas arithmetic dengan yarab kat bala e ngan persang ban video habai de bat kane jong ab ngan yarab kat bala e dan habai de bat ka general awareness ini ro phimla ban yo hang no la phithit sakabat kot bat kan kan la phim prepare na du ban kong phinom yo phinom la hi baro anon lupa kata baik kendon baik ka science kasnan kas 8 9 baik ki science keli baik pang science kendon gamba san rutali questions pang science pang social kemud kidon ki pang constitution pang geography pang economic and history kamdon ha history bat ka constitution kini keli bhai gini te kasong api ban pun krep bhai kita dan
Chipang sports kan wan tang way artali sports hang no ka World Cup alas mano top scorer ka World Cup kita lagi simple te phi banlahi batka Meghalaya GK last time kawan tang pratali question pang Meghalaya GK kan no tali district apo Meghalaya way governor way home minister way chief minister kumta terter ga district ka Banang Yok Thamai kumta terter kingali kita gijgali mano tau lakadong turmeric hangno upawnam kumta terter GK pang Meghalaya te phya puli bha kini kenyara bha ka UB ke AB kenyara bha wara ke SI ru kini nyara bha kini giju teng repeat giju ru question kadau phya ban kre bha ka GK te phine te ada affiliated kor in jar ba ban yo kumini te bha ba shuat online wat hi baro tho hi copy sup kinem non kam ru ba mar ka janjar ban wat kot ka ba yo be thik stang la vichit sau sandali kot te la yo hi baro dam kam ta mi kot ngamla ra ban recommend phi bang man thit kot phya ban prepare kat ba phila e sports te la tanggawe la ne artali ada bun kita yang la batai phi science napo science sau sandali ko sen kanwani pan napo social ane bang ba kanwan be napo constitution history ane geography kita inwan be te sapan kre bhai kita ada phi kwa ban pas bai ni chuo phi duna kamas phya prepare kita ngi ba phi kham sola itu ke ba e phya bino te phina prepare bhai ka GK mar kaner sanpho sanpho laipan sanpho hispa sanpho te per exam ro phya nang ma ban cover ngan jubab shoy kanu ngan jubab shoy ka bari ka general awareness ne ngan jubab shoy ka english ne ngan jubab shoy ka mas nomor gidon ki ba khen shoy ka mas kemla pandep shu ka general awareness bat ka english te phya nang man sedang phila man sedang shoy ka general awareness ki bala tho penyong no nomor ka de omar sheet penyong gitu gi circle round circle lang tu penyong te gidon ibun bahagi bampat jumilin ya kataru ngatib ha te ngan sabatai ngan sapani ka de ka e kata omar shiru sapani akan next video te ngan try phila shai ba habe de bat kane ki ka exam temtan batai sai number of post pade ka bade jong ka AB ha te ha ka AB ambranch apo advertisement la dab ong lepa ba kane ka ambranch hangne mo ngan batai tangi ka ambranch ngam batai re ka driver constable ka hap po AB ka constable tambangan ngan batai bai tangi kane ka ambranch constable battalion constable MPR OGD bat constable handyman kane ka bare bitang gawai karon post kamba 600 pa khandai psau baro te na kane bade hapok ambranch ada mention ba namtai kan thei kapus la reserve 10% mo kanono ko baron kapus ke bala ban thebi kan thei la reserve 10% kebot ba ya kata 10% amla are ban reject ya no hap thep be kan thei la dagi duna kanono hap thep be kan thei 10% te kambut hangne ba ong sejar sos pa khnai psau mot chis pa sau khandai tali ki pus kadai jongi kan thei phinam la ban yakani stang la dam don katoka reservation kadai jongi kan thei pa sau khandai pus te ka maximum post bagi ken thei ken yo kan debit 25%. Nomor ba hangne kira ada mention pa ma 25%. Thaba ong 25% bot baro ki post na khat saus pa khandai psau kan dei tang lai spa nyu lai tali ki post ka dei ta ki ken thei ka maximum to ba tikana re ba kan don hadu kata kim yo rawta nomor ba belai ngom ta ki ken thei bat kisendang ki la ban ni compete lang telada ki kham he ma ki kan thei ki yo ega post ki senrang ro ki kani mo ega post ki senrang tang ba hangnep de labu limit ba ka maximum kan de tang 25% nam tai kan thei ka ambranch mo ha ka on am pade mdon limit reservation 10% tang ba ada kibun kin yo ba ki kan thei kin kani be ka post ki senrang ha ka ambranch pade tang 25% amla awan thep bun ya kata pade da ki kan thei ki la cross ka 25% kinom la shu ban thep shu kan thei khap shim no isin rang ma 10% de jong kan thei the rest 15% mod ba khap kan di ber isin rang ngai ha ka post ta try filas tu bai kata ta ngan batai bang ne kibun ma ge ba artatin ya kan te hapo ka post jong ayu kidon bai ka UR khasi jantia garo order STSC kemudian ba nam ta ki order shil tribe shil kas laga jong te hangne UR ru pej bhama ngan batai bha UR ki barung ke UR ka UR hane ka don arspa arp sau
post namta kaneka branch constable battalion constable tehngne gidon way ar lai south ali mo tekin sapia beda hedin kan kiba khamwan sajrong kan yo hak branch kiba khamwan khama pedeng kan yo hak battalion constable khamwan nakaba karan masak yo MPR OGD khamwan last do kan yo constable handyman kata ka kum ka jing stu jonga tapi kemne batai hakayu ar kadon ars pa ar south ali post kan yang open way teki bala cross ya ka arf asnem sejrong arfoi tam kinam rung shu shaka yu ar la ke makan konor kinam rung shu shaka yu ar kemud hong open abang open kemud ba kinam la ban shim age relaxation kemud ka hat kede belong bai sispa ndrup ar centimeter kasnem kan belong bai khat pra do arfoi snem nam ta ki AB but UB category nam ta ka SI bede kadai arfoi news nam kimla re ban chim ya ka age relaxation last time kadon ka jing klumar ba ubah he mak uwan unum yo re ubarit mak ne kiu sejrong balai kadai nam ta ka UR category bang UR category ya na da pio he mak no konoro pila shim ya ka age relaxation pila tam ya ka tu ka arfoi nam pila don arfoi nam tam na arfoi nam pinom rung shu ka UR category kemudian kan ka ars pa arsau cenderung mitang ki barit snem ki belong bai khat pra do arfoi bat ki bai don bai ka haj sispa andrup ar ki senrang kan jikan thei ka bade bi ki kan thei kam ta bai mur ki bom shim ya ka is relaxation bat ki ka jingjrong ka belong bai kat kum ka open category kan umpa kat kum ka general category tang ki tai ngathrai pila suthu bai ka UR category mut ba la pio hema kan no kanoro ka score jing fi ka high pinom rung ka UR nda pila shim ya ka H category pila don ar fly ar sauce nem pinom rum shu ang tai pinrung be ha khasi jaintia category la dai phile khasi jaintia pinrung ha ga garo category la da phile garo category ba pinrung be ha ka order ST SC la da phile ki order SC ST tenda la da phile order SC ST ru phi kasnem ka biang ka haj ka biang da phiu duna ma kru ki duna ki badon ha ka UR category pinrung no ka UR category kalong kum ta kan kin page kin sa check kat kum ka tu kala pendiang lupa ka mesin ka paro pendap kala bu lupa la kajong-kajong te kasuk ya ki ka paro mare kala apan order lupa ka wai ka order bai ki bhap ka atas nem haru ka atas nem kala pendiang lupa tenam ta ka pus na dapat lupa ba hak am branch ka maksimum nam ta kan thei ga de hadu arf san persen kemud ba hadu lai spa new fulai telik pus kemud ba haka UR na ka arf arf sau ka maksimum pus nam ta kan thei ga de san penru nam ta khasi jaintia ka maximum post ka dai chispa sau khandai mut ba ki badai ban yo hok ba jong kan thei ka dai tang ar tali post tira don ki ba la ban yo compete bat ki senrang ka max te ki la ban rong ang ta ki kanit ne ka post ki senrang ha khasi jaintia rom ta san khandai tali ka badai ba jong kan thei mut ba ki senrang kim la ban le e ka ta la reserve pa nam ta jong ki ada kan thei yo rit ma kan no ro ken rong ba ha ka tu ka post phim la ki senrang me kani te kitu ki bah mak pada ken lek keni no ya kapus senrang mut ba nomor ba hangne long 10% reserve san khandai la de bi jong ki kan thei te shispa sa khandai de senrang kitu ko bayo he mak kiu no sejrong ki keni no kapus senrang kini ki wei beda ki yo no ya ga post reservation jong la de kadon no kumta kan kumtam hayu ar te kinam khenya kan rong ba yang tai kumta tar ta te tangkini hi jing pensai na kaleng jonga very bat kaneka meklia police recruitment kabere ba AB ngala batai baha kabere AB dekitu ki ba sude bagai rabha nek la sko shai bha nek nang don biang jing duna la nek limu pat shai sa shu comment apo comment section ngan sampai i comment la da ki biang kita ki jingkeli ki jong pi dengan sa persang ban reply la da kim ya hap la nekem so mentoi ban jubab nganam jubab re mar arung adon ke jong hikam ngamla re ban jubab dia baro te tangkine hi jing pensai te ngasasna biang digui bat ki video ka bade bat ka UB bat ka SI ru te kuble jubon